Nakaway ka sarkar sa kaway pat ka sarkar kinamla ban penbet yu pod usam. Lemda ki pat ba kim menjur lani kimmon ya karukam penbet pod penbet sam. Laong uba Vincent H. Pala Presiden ke MPCC. Ulaong ru wat tang shin shi ka jaka ki pat ba kinam ai bakan hap sa kaway pat ka jela. Don kam bantung daga Boundary Commission. Banwat ika jingtip ika mon ki pat ba om ban penbet pod tang da ki bor sarkar. Susu ula penram juru ika jingkran jung sembut menteri rangba uba preston tensong halor ki RPR tili ki snong ki badang hap po ka blok 2 ka bau loong bagi te ki snong ki de ki badang hap syaka Assam. Susu uloong ru baga jing penbet pod ka dei hi tang ka buj ban penbet election ka baga kam penbet pod kam dei ka kam ka ban sule kulmar. Pi upod usam hi mla ban pembej ha pedeng gawe ke sarkar bat gawe ke sarkar. Namar ki basyong ha ki pot ki sam ki ta ki bajanjar na kapor chi kapor. Pila ban sign chi potli ka agreement. Example kum hanagalan kat no sen ki la sign agreement. Rele ki ba ki mon kan nampoi che. Yo upod usam hi lat ki ong hi ban suk ni de ban don ka boundary commission. Ka boundary commission ka ban lej haman le ki snong. Kaman lej haman ki jaka bani kendu haman ni kinong mikmat hakanu korkom ngila namar boundary ulang very sensitive umdon weru bala ban ai jika la jongchi inchiro kumolong manta example hapo mai khuli ngadang ban hakini ki singi bala dep te kajaka gade jong Meghalaya kawai gade kapung kawai de lum jingtep kapung ro jong Meghalaya ulong jingtep ro jong Meghalaya habakado ki pinchu penkulmar ya ulong jingtep don ba ai case temut Meghalaya la ai galung jingtep sa po Assam ya ka ai ulum jingtep sa Meghalaya bat yo kapung ki ai sa Assam kapung ka ban jingkol mare e belen ai sa Assam ulung jingtep badon jingkol mar ba file sip ko de ban solve yuta te kumolong menta ka Meghalaya kala surrender la de ha block 1 ne de block 2 pila I ka statement ba ai jong ba person ki jaka ki badon ha Meghalaya jubor justi ba person ong ki de ha Assam bat mentangin pan biang ki sa Meghalaya kalalong kumba kebelong exactly ke jaka ke jongi su ong jubar begede jong kuwe sadien pat ong em ngila ele mengi ke jaka ke jong pi kene ke baro ke de jong penbe ke ba ke de ban soto ba ke jaka ke jongi kamde ke jong kuwe te lah de block 1 dan de block 2 lah de hangno ke jaka la ban penbe tang ladang chim serius mde ban su penbe ke ba chwa election mde ban le kene ka kam chule kulmur chu I statement kulmar namar kalong very sensitive ka statement ba ai jong ba proston man kene ka ba ong ba ki arpo artli ki snong ki de po jong ka Assam mentangin pan biang sepo Meghalaya la ne kumni ne kumtai na try ka tu ka ki ba ki tipi ki try snong tu ki tipi ka Meghalaya ki jaka jong Meghalaya nga try kim pat poi ki tu jaka kim pat soto exactly ka jing jong ki brio nga try ba kane ka jing penbet pot jong ki kamde ba ki de sim serious ki sule menle ki nangmut ba kin yo but acha kum ong dokhar no ban yo o ngila le kata hanre mde bala le la di kata la surrender kata hau Assam habukum ne ka kum kata nga ongkat sebelik ka map jongi ka nangrit ki jai bru jongi nang safar ki bayap ki nang yap ki bajenjar ki nang jar kat ba ki bru bodon ha sarkar pat mo kim patio te kane ka dor ka wan lam ke jingma ya ka jai bru jongi ha ki por banangwan